khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha ka Latsngi U Blei, 23 tarik u Naiwieng 2020, u MLA ka Raliang Constituency u Bah Comingone Ymbon u la plie paidbah ïa ka Community Hall jong ka Raid Raliang kaba don ha Khloo Blai. Kane ka Community Hall ka dei kaba la tei lyngba ka skim Special Rural Works Programme jong u snem 2019-2020 ha ka jinglut kaba 4,50,000 tyngka. Ha kane ka sngi la don lang u Waheh Chnong ka Raliang, u Bah S S Lamare, u Doloi ka Elaka Raliang, u Chawas Lyngdoh, u Pator ka Raid Raliang, u Stephen Dkhar, u Pynbait Lyngdoh, Waheh Chnong ka Laskeiñ, u Rikut N Parin, uba la mihkhmat ïa ki Soo Lyngdoh, u Dr. M Tyngkan bad kiwei kiwei. Sñiaw ka kabu kaba heh duh ïa i ki Soo Langdoh. Wat la dang em kti wow pan wow kyrpad wow pynsñiaw ïa u MLA. Hynrei u MLA da e u neibynta ïong i. Ini waroh jia i lyngba i kitkier ïong ka Raid Bei ïong i, ko man ka Raid Raliang. Te na ka liang ïong i kam ka Soo Langdoh, pynpyrkhat ko ïa i ha ki por kiwa da dep. Jooh ïa chong khynñiah, jooh ïa kyntiew ha ini ha wah ma, ha ïong wa mon. Ïa sah ba ha ini kam wa lei sngi, lei ïaw soo sngi kam te. Ha i por wa leh niam ïa ko kti puja. Wan i soo san ngut shi Langdoh. Te manda pait ïa ïung ïong wa mon, man ïung wa dang khian. Wa ka dei tu i por mut nang ïa u ong wa toh wa lada ym toh da ka niam, lada ym toh da i leh niam te jynjar bha u ïa pynlai. Hynrei wa toh da i leh niam, te da ïa u heh u sien, da hap ïa pynlai bha kat iwa ïa. Te katto da ïoh ïa ini thaw chong thaw sah. Bun ki chnong lada ei skim i, lada ei 100 tyngka, pynkhreh ki 20 tyngka lane. Nga sngewsih bha man ma katto. Sñiaw pynleh report wa ei u Doloi, ko man transparent, mo. 4 lak 50 ïoh skim ki, lut ki 4 lak 48,000. Dep kine ki ïoh. Te man nga ka ïoh nga hun i mynsiem na. Hawa ïoh wa kam kine ka mo BDO. Nga ka mo BDO mar wan join hani. Ha jingtoh kine skim paidbah ong bolan em ma nga ka adjust. Lada u nu nu no i khmat kun sien ho ei skim u paidbah. Lada em nga re. Dei u chi ong em chi ong nga re. Dei u paidbah 100, 100 ïa. Ong che jong em se wi wi thaw am te am te no che na chi chi te kam ko. Ïoh phi ïoh ong ïa te percentage na. Nga ka mo ba ha por ki heh lo rim. Ha por lo chna kata ka ïung klok. Au triom cha pung pok chna. Te nga jooh ri pan skim nga ym tip ka te ka pan ngam no. Hynrei man wan chief guest ha ka sngi wa wai kane ïung. Au triom ong u ym tip ïung pan. Te nga tu pan pyrkhat nga kham cham tip pan la lei sim wan cham mo. Bun chief guest ong nga tip ïung pan. Ko la mo nga ngan ne te. Msa thoh ka ïa ka te. Kam mut ne pan na wa da ra application da pan da persnau thoh. Hynrei nga jan suba boi, ym em kata ka jingïa, ka kickback ka ngam phrang. Te nga nga ong nga chi chi ni kreh kam nga te. Nga ong BDO, kino kino kum kreh bha khnai nga, nga return nga kwah te. Te nga kwah u ïoh ka jingkylla. Te ka dang te nga kyrpad ïa ki ba em lang hi waroh, ka dok ki dorbar chnong, ki ñiaw heh, wa phi man bei man pa. Kano kano wa leh i jan nga nga i jan kwah ba iwa ka chnong ka thaw ïong i man ka chnong wa em burom. Ïoh phi la sah dien i chirta kata ka burom kata ka kor ïoh ïa. Ka ong ho wan ngi bru chnong i to ei certificate ko bhai. Te chnong man ka kam te, man ka chnong ko khoi ko suba. Nga kata ka uji kwah nga ma wan ngi bru na plat chnong. Wan ngi ha Raliang, to ei ki certificate ko bha. Chnong Raliang ka ku ko. Ha jingto wa ka khoi suba, ka khoi ki chnong. Man kam te nga ji kwah ïa. Por ong ki bru wan cha Raliang ka phone ne. Nga ite na ha sa si man ong ki bru to. Ka constituency ong nga ka nai bi ni dep. Ha kyndong Tuber. Hapoh shnong. Ha ka nongkynnoh hapoh shnong, kane wa. Nga khot ïa ki khynnah khynroo. Bun ki khynnah kiba la dep matric, kiba la dep 12, khot ïa ki khynnah. Ïa chong, ïa bata. Ong to ni thaw la ngam leh ba khuid shnong ne shnong ïa lut phi. Lada u kha ka bei phi haduh ne ba khuid shnong phi re. Ka man ne pynbeit te ka sngi. U la ba khuid shnong. Nga khyndew je kut ki khyndew je thik da poi te. Da kit ka bam di chkri. U chat cha di cha sngi khuid shnong. Man poi te toi shnong tang wi ma. Te ka te pynbeit nga. Hau da da wi pynbeit. Da lai punya de kjak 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 stu te karha ki wa. Imi. Man imi ong him du ata him du chana i chet. Yu di cha sngi yu sdang no ni khuid shnong. Kena bi ke jing khuid shnong nga do da raw cho chnam na wa jur te ke re. Mtang rin sil em sngaw ye. Te nga ïoh kat ni kjak kjak ki le. Shisien man man ke. Suki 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 nga ong lada ïa ba ïa ka luti ko bait. La ïa ba ïa ka luti ko bha daw bot.